Kohimen koperabir hautrai Jesu Christ. Lembaga gospel mindagasngi u Jesu kod uveringi ballongi syarak badon haka ding peniang syarak. But ka syarak hangne kalong ka gospel. Ka syarak kalong ka jingi kai jongu Jesu. Ka syarak kalong ka jing shisha. Kabangi deben da kabas ngawutu ya ka jingi kai jongu Jesu. Wad hadin bangi pidiyang ya ka syarak kabalong ka gospel, kabalong ka tinu bele, kabalong ka jing shisha, kabalong ka bor bat ka jinga jongu bele. Ladangi jid ben kum ki bruyu mating ki bangait bid ki batarais niu ki ba kongo ya ki ba sinio jangene ka perte Jesu ong kamla ballo. Hangne Jesu ong ya ki bruyu badon badi ki bruyu bamdon eye. Ki bruyu badon bad ki bruyu bamdon eye. Kadon ke jingya per. Don bon ki bruyu wad hadin ba ki pediang ya ka jing shisha jong ka gospel ka jinga jongu Chris lemba ka jingjir jongu iyangi lemba ka baptisma ngijid ban haka jingait beach haka jingkinia thala jonga parte kalam da ngait hau Jesu ladangi ngait bad ngi id yau Jesu ka syarak kadang me ka jingshai kanang pernai shushu bad ngin dang yo shushu kadba ngi ya ka gospel ka ding nang kalang shushu ha pojangi ka jingshai nang priang saudong jangi Henry lada wat hadin ka jingim badu Chris ngi kongu ya kieke ke basiniyo ngi ya kieke kaba pojait ha ka jingim jangi ngidang pelip ya ka ne ka jingshai kadon ka jimma ya ki brio ba ha ka jingting ngilaban yo ibun gi kristan saudang jangi ki ha ka jingting ki ha ka jinged bid ki haki jing the Lord brio jonki namar kim don jingir satya ya Jesu namar ba kim shimla ya ka gospel ka palai ludiangi ka gospel ka pen pernai shushu ya ka jingim jangi lem konda Jesu ong enang ai shushu ya ki brio pa pentre kam ya ka jing shusha jonga gospel ya ka jingir jongu Jesu ya ka jing shai ka bangi yo pediang Bonsin ngik ladangi kerlalong ke bajaitu. Ladangi kerlalong ke bajaitu ban duai. Ladangi kerlalong ke bajaitu ban puli iya ke ketinu bele. Ladangi kerlalong ke beruyu bajaitu ban le ke kam baba. Kadon ke jimmai yangi. Namar ujisu en shimno iya kaba ula ai hangi. Unang ai shushu ye ki beruyu bakaloi ban pentreka naga takadaw ya ke badon ka jingshai ya ke bamdon ka jingshai ya ke bakaloi ban roy ha ka jingshai ya ke bam tre ban roy ha ka jingshai ya ke bam tre ban pinshai bad pin pernai ya ke ne ka jingshisha jonga gospel ya ke ba jaitu ban kongu ya Jesu but ngiyusno naka kitab na Ezra, kumno uble ula persad mensiam ia usirus sirus ula yopidiang ia ke jingshai wat lada ba bam de ju lemba jongu uble ula yada ia ki paju ki jait ben rio ju ba uble u persad ia usirus ba un kershano ia ki paju ia ki jait ben rio ju ba kindo pla ben tebiang ia ke temple namarba usirus ukoloi ben pediang ia ke jingshai ha ke jingim ukoloi ben kongu ia ke saindur jangka beneng ukoloi ben pinme ia ke jingshai ukoloi ben peniang ia ke syarak ha ke ding peniang syarak bad baro ki jait ben rio kio bad ye kiosno bad kilayo jingslor kane kalonga jinglong kaba Jesu kemelendi nangi baro
habangi kloy habangi don ka jimmud nengi don ka jing donut ba kloy ban pidiang ya ka jing shisha ujisu penroy yangi ujisu chimdi pura yangi henre ladang jit ban im ha ka jing ting na ka jing kusula ha ka jing kusulai jingim jongi ha ke baro ka bammen bad kata ka bor bammen kan seiso ha po jongi tendang ilaban yoi ki bru ki bating ngilaban yoi ki bru ki pang ki bashitam bad ki perkash perkat barabore ke jimpang banya ka ban stur shau jisu ke jimpang ka sin shar barabore ki ke jingting ka sin shar barabore ki ke jingting ya ke jingdum ka sin shar ki jingting ya uksuit ka sin shar ki bad kim tre satya ban pediang ya ke jing shayu kris ujisu terwa hangi jing shay ujisu terwa hangi jing slur ujisu terwa hangi ya ke jinged ujisu terwa hangi ya ke jinged henre ladangi kintai shi kintai ujisu sange ban tre hakum kita ki briu penban ubamen un tre ngi ha banjid bad nongin em ya nongin komu bad nongin ya trela bad ke jingdum jongene ka parte ne ke jing shai jong ka parte gidon ka lad banjid ladang jid ben im bad ke jingdum jongene ka parte ngin kerlalong ki bri ba kerdu namar yakabangi don un shimno nangi bad kandap tangga jingdum jong ka parte henre ladangi long ki ba isirham ya jisu ladangi kloy ban ya trailang bad jisu ladangi kongu ya ka jingshai jong ka gospel bad ngi id ya ka gospel bad ngi kloy ban tre bad ka gospel te ngin salong ki kun ke ba ya per ha ka jingem changi namar jisu en kindi burom yangi halor kie baro kaba pintalot yangi kaba penting yangi ko himen ko para hakane ki yukirish ba kuit tong in duwai nadu ka donu jisu perlong yangi ki kun ki ba pidiang pura ya ka jing shai janga gospel ka jing slur janga gospel ba ka jinga e janga gospel kramba nginum longshu mrau janga jing ting ba ka pop ba ka jimpang jing shitam jisu ba id karku kardo yangi pensle shishu yangi da ka bor janga gospel da ka bor janga jing shisha kaba wan lak na ka gospel bangin imbara bor aka jing shai jame da ka ba bertili yala de shaki jat jame da ka na ka ban light luit ik jing ting ke jing kuslai baro enyaro ya utrai Jesus Christ Junam la junam amen.